Hadin kijinga ki da kinohikai ka school ba North Eastern Hill University nehu, hapo ka Shatri jong ka North Eastern Hill University Teacher Association nehu ta, nakaliang u Vice Chancellor u Professor P.S. Shukla, ulahap ban pendam da ka bakhot ya ka jingalang jong ka Academic Council, banyo ya ka jing menjur ha ka bayadai ber ka jing penteri kam ya ka National Education Policy NEP 2020, naduk mentaus nem arhajar arpulai arpusau. Kani karai kalami na kajingalang bakerki jong ka Academic Council kanehu, kabalalong hakasipalay hanehu. Habaay jingkren syakilat patay kubor hadin kajingalang, nakaliang u chairman ka JSC u Professor Lakhon Kema, ula pentip babaro kinohikai college jong ka seng MCTA, bat kanehu ta kilapan pau ya ka jingkemen ban penteri kamno ya ka NEP, nadu mentaus nem arhajar arpulai arhajar arpusau. Nalor kata ula pentip ru bakan ni ka jing menjur kalami hadin ba Vice Chancellor kanehu ula kubur ba ulaya ila ya ka Academic Council bat Shimrai Marway ban penteri kam ya ka NEP nadu ka Shitarik Nailar arhajar arpulai. Kajing persya jong ka association ban penteri kam ya ka NEP nadu lai benai mensyua kalong namar ka jing rod jong u Professor Shukla ya ka ikhtiar jong ka Academic Council da ka banyo penban ya ka Executive Council kum kabor ka bahalor jong ka school ba nehu ong u Professor Kema. Shu chairman ka JSC upentip ru ba ka Academic Council jong ka nehu kan sa syong jingalang biang hakalai poi tarik menta u benai. Ban syong perkhat hakabayadai bat kilat kilinti man peniat syakmat ya ka NEP, bat ru ban yakren halor ki syllabus, bat ki examin jong ki samla puli, kat kum ka ni ka polisi bat hamai. Ini po multi-use convention hall ka emergent meeting pala khot visi na ka ban penbet ya ka NEP hapo ka UG. Ngatrai kumba phila etip ha ke jing bala wan naru gini ki penai bala le penteri kamare ka Academic Council ka kam approve. Ya kata mta kasni ngilaya menjur ba ka Academic Council ka kam approve. Tang ba nama ngilaya syakmat ngi don kam ban ba num penbut syo hadina bot. Mde ban le ki kam mde ban set president mo kumingyong. Imde ban le mde ban bu kan nuksa ba in le sila kumne ba in shong hang tai in rai da ka isi han rai yo ra be po Academic Council nyong am. Kani de tang sisin ni sya ka turu badai na bantangi kena jomi. Tingi ay ka post facto approval without setting any precedents kumbuyong hakatin parang nai. Kamut ba ni ila kubur ba ila bakala nama hakatu ko por ba ipha ka city college ka Academic Council ka kam approve. Hanre hakane ka Academic Council emergent council ngila da approve tamun nadu mata kasni along legitimate king kata ka implementation. Tambah namar ki classes ki layat te let's say ingi mudban warna aru ya kamat ba ka first semester hapo ki UG ka deban extension benai hanrai ong tong in sakran ba ka normal Academic Council ka de hapo lai poi tarik kadon ka hangtong gidon ka academic calendar hapo ka academic calendar ngila rai ba lanungin sedang ki kelas lanungin sedang ki exam ngatrai kembali namar ba katu ka desha ka kam jong ka normal Academic Council ka academic calendar ni sathau hanrai ka jing student pade ba ka jing ya khi jongi kum ka nehuta kum ka MCTA kum ka meta kum ka nehunsa bangila thau da ka jack kala saiso namar ngila bu jisa ka deadline ka kut lashai ka deadline jang ban khot ya kan ni emergent isi te kata ila khot mata kasi tamar kan ni ka we ngila yo ka jing job ngila banong hanre ka we pade ban bang yu tu Rohit Prasad ka de lashai man me ni bo har kon retorik khat ar buje man me ka kut ka deadline nam khamtam kan ni le ka ba e bha number uthong kam yo we breu klam da don ka ki kondon klam da don ka advertisement klam da don interview hanre se u shikit ka pisa kum yo posan hajar ai bat ka DA ai sa ka quarter mentali ka lapoi ka pot ba ka jack ka shim khia ba ya kane hamtam mentali ki khna khatoi bije menta ka sing kila sedang ka jingya khi kila shimru ya kane ka mat ba deben weng bet center ni number kane ka kom thung kam long namar ka khata ingi ki khamtam gi traditional time look namar kumtu breu ka kam ba ule bun ki khna jongi bun ki breu ki ba lalong eligible ki ba la bantre ka kam hanre warra bi breu nabar ngimtip ka e ka daw namar dangi pe ka kam ba ile nim snoi habi e ka kam im ni dengan pe le kum ki no hikai kum ki sang kum ka jak ni ka nim don kam ye hanre ngimtip bale wisi bo le se don ka e ke halandat bangingi suthu mantai mat don ke ere ke halandat ba laura khanang yuni ban let's say ban pendep kita gi kam babu halandat ba ong yangi handai ngi manta suki ma gidang suthu ba ke ka kam takadong athai ni naga seng naga jak pat nagi ka jing kasan ka ka meta ka jing kasan gi khna ki sang balang gi we ni ban bet ba yuni ni ipor hado la simon mit de ban weng bet ladam weng namar hakasngi arfunyo tarik tamar lasisngi ni don ka meeting jong ka jak hakata ka meeting in rain in lekum no namar ka deadline jong bro artli ni ahju ka por
kawai je ban weng yo rohit ni bo sitio ban khot ya kene council ni bo license ka kut chisam lasai ka tarik namar ladun ki shuti ni kita te license thik ni kang khina ka sngi ba long trai kam kan tengah semua komen ba khamta mi phi ki nong thok khot khobor ngla komen ba phila pan pa phila phriang ya ga khobor ba ke engile ke ka nongrim bangi yeng nama ka de ka hok jungi kong ki ngi hang ting la kram sai ba phim de ban kensting ya ka academic council most professor bari senior do nagi professor brokhai ude in charge la dam don vc tek mlele bonsen ki vc ki thong provisi don ki vc bari ki ong mlele na mangala don senior most professor don kame handre hatura campus u hab weng hab penkelai kini ka campus director u hab thong hido pvc ni ya ka tar ngi ban kumjog ne pe ka tri kam hapo ni hu ki pe kini ki health center jungi ki dawai ki imdon ngimte ule yu usu sang bet handre ule chi ngimte kapisa sini ar umra pilai ini man kasni pe ki srok jongi pe ki footpath jongi pe ka street light jongi ke romlong ki khana mata sini ki akhi namar hostel ke kambiang kabam gadi kambiang ka wifi mdon ka library mdon hapo ka school of technology kita ki jingi ki student ki la sedang ni yu iba mde bangin jer we henrik la bon kumno khasan ar putuli ki mat ki don ki ba hak ki ba mat ki ba kongsan bangin don kam kum ka seng banya shimkhia namar thane ka university ke de jongi VC lese one mata si arsenal tamula dap hapo lai license lese ula let handai mangi kum ki traditional time muluk kum ki no hikai ki badon ka jing ba khle ka ba khra hapo university nishim khya ba ya kane ba ni don kam ban pen beki kunrum kana hapo university kum ki seng no hikai ninum sha yono ru ba shang ha ka shuki ban pen pendon kam ya ka bor jong VC elane pendon kam bakla ya ka bor jong VC tengin persya ba namar ka de ka kamram jongi ki seng ban warra ya kata ka jingyada ya ka university lana don ki VC ki molong ngine ki bawan na bar kim don ka jings ngoe ka ya ka state jongi kim don ki jings ngoe ki general jongi ki ya persang ban le kat bomon hanrei kem ki la klet ba don ka rule jongi ka constitution jongi ka de kan ni ho act statute ordinance rules and regulation kata de constitution jongi umla ban tre kam shabar jong kane tenga ngai kem ba nang ne sakma le se ula pe phang ula su tho ba umla ban khansting ki song seng nai kai umla ban khansting ki no hikai ki members jong ki academic council kano ka raibo unshim na ka jing bit jongi u hapora hap kren habia ther jing mot ni habia kren ba hasalan sangi habia kren man ki mat ki bodon ni habia kren dalangi manjur ni ashakmal dalangi manjur ni ong meja ngathai kata de ka jing smo jongi kum ki seng no hikai ni smo ki jing smo jongi kum ki khat jong ka academic council ni shim khya ya kene ni smo ba ni la yo jing job bare lese ka jing job kam de ka ba he namar ki mat ki dang bon kum laong ka jack kan yai be shakmat kan khun be yegini ki jing khun jongi kat ban pat yo pura yegini ki dawa ki jing dawa jongi ni don kam ban yo ka jing dawa jongi kumno khasan al photuli ki don ki jing dawa jongi hado pat yo lut dine ngin persya be university le ngin persang be ban keren i ban suthu i ba phimla ban le kat bomon phi hab yat kat kum karu te kata ka jing so jongi nakal yang ka naileng ki ka jack naliang ka ki sang no hikai naliang ki members jong ki academic council ni sngo hun habang ni mi nang ne ka meeting ni sngo kumba ni la poisa kata ka jing ya kut ya ka ne ka issue jong ka NEP manta nang ne shakmat lese ni habya pan khre nim tip kumno kin ni ya extend ya ka first semester lese shibnai tam kumno ni habse namar jing haga jing le thambor jong ne VC ni la du jan lai banai namar ki nohika jungi po college bon bagi kami shimi ki class handai ni don kam ban yo por issue ban yo pandep ka course nang tangi hap how ka question paper ni hap pan kha ka exam bakan long kumlo ni ka jing pe jungi lese shibnai pia u hap extend umla long exam open long exam ko November lan December lese la ki long class chitri u February arzar ar pusau tamur chitri boro shibnai jong February u hap long class lese ka exam ka la ban snang haka chitri jong brai March tamba kata ka shong haka jing rai jongi bangin rai haka normal academic council ka bachis pa khatwai kan lo haka like ko wai tarek jong ni ubnai takara ngas ngo ba nin strai ngin ya bit to kalenti ba ni don kam ban I porsu ikin no hika po college bakin pendep ya ki course bangin ya sang man namari khna jongi kila donong ngimla ban supun long ba jing exam bangi kam pe hikai ba tenga thrai ka jing start jong academic council kan one by hagata ba idem don kam ban I porsu iban ye ki khna kumno shibnai ki ban yo bakin yo pendep ya ka course bakin yo ka jing start kum bagi ban yo haka first semester shopping la chaka second semester ka jingmo jungi banwana ni meeting ka don artli kawai bangin mingin ong UVC hak ma jong ba ka academic council ka de ka supreme body larangi wan ya ngi karanya ki academic policy tamon ka NEP lene kuno ka policy bawan thamai ka debate ban warra na ka academic council ka ban approve lanu kan patre kam no snemayu kan patre kam
mata singi ngila job ngila yok saya kata nomor bro si kata wele ban ong ba executive council ka deka supreme body hande ngi mata singi la ong ba phi kum ke executive council phi la ban pentri kam ke bangi la rai na ka academic council ya kata mata singi la ya hun nomor ba kat kum ka statute jongi kala pan pau shai ba ka academic council ka deka principal academic body tamur kono ka rai bangi sim na mata ki pule puthi ham tam bai de bat ka course mile ne ka syllabus ne ka kom set jingkali barkhoi ka shong haka academic council mata singi la yo ya kata ngam thrai nang ni sakmat unnot ban yo tren ya ka bor jong ka academic council namar ula sutho mantar bor si kata le se khan sting han rai manta ula sutho ba plan ka academic council ka don si ja namar le se ka de ta ka jing bam sutho jong bri no umde na ka university system jongi na dei no hikai bawan na ka central university la negno university le se ula sutho ka bor jong ka academic council ka bor jong ka executive council namar ne pade imat khramwan na ka central university ngimte ka system jong ki umde ka system bangi buat mata pade ula shai kadar ba ka academic council ka de ka principal body phim la ban ya lingba ka academic council na lenda de ka academic council number ningkong ka have approve academic council nang ta phila ban ra ka executive council laga phia manjur biang da manjur kawan phai bang academic council ladangi manjur ya ka suggestion baki ai la ka jingmut baki ai na ka executive council ngin pediang ladangi yong em ni la rai be kum tu ngin nebe kan phai bang ka executive council tamut kani ka ya be chipo sen da have ya tu deben ya Mudi ban ong ba tang ba academic council ka kam approve ngan shong te kamara vc le ngan khot da executive council ngan approve taka dong ni yang hak ta kan nong rimba ni mata ka sni namar kani ka jing khi jungi kam de nep ka sude ka daw andre ka daw kala ban ki wi weru andre jan khat ba ka de nep namar hang ni ula persang ban yu tranya ka bor jong ka academic council ni la persajun mata singi la yo ka jing job ban ong ba ka academic council ka de ka supreme body la rangi khenya ki academic policy la ki policy bade namata ka pule puthi jongi tengah thai kata kala sai kada andre ka ba jing job ba ar bade ni yo ba mata ka singi la yo ban ong ba kane ka implementation ba la le ula bakla andre mata ka singi la ya rai kumki nang sim bata pakin me council kumki members of the council ni asim khia ba yak ne kam bangi ong ba ki khda ki la sem ga jing e ha ni la suggestion sai i ban kiu sa sibana yak ne ga jing puli tang ba i ong le ya kata ngin sakran haka academic council ban lo haka ka chis pak hat we academic council kan lo haka lai phoi tare ya kata am le number 1 kata ka kumangal ong ne kan ha ba ka academic calendar te ka smokeman shika de kum chairman jong ka je kum president jong ka ni hota nga smokeman shika de bangi yo kata ka jing job namar kane kumangal ong ka jisya kala de ban sol na do bna agos ka kamba stengen ta chimpor live banai na namar hagini ki live banai pading la khi live pujet ni la tho cho president of india ni la tho cho governor ki la pha city kala habau la yo city no president habau la yo city no governor don la chu namang itep hagini ki mat artli bangi sim ko wai de ban khot ya kana ka regulation academic council but ka jingwang jo rohit prasad don la ban ki namar ke de ki kambean ki kambian jado vc bawan ne ru unum la ban scam namar ki de kambian ka mentali kala sai kedar ba ula persang ban wara i ki bro la jang ne ka jigun ngimtim ka don halandet ngimtim han re ngi scam ba don kamtum le se akini ki por bangi baya thung kamtum jam ngimtim bri udon lang ba yang tu le se ngimtim ka daw tenga ngang don jikermen ba le se ngidang don por habo le se apsa gunta tam yo rohit imat un hab wengi lada mueng ka jak kanang pen klanya kan ke jingya khi jongi ngidang penjur ka jingya khi namar don la chu kum bai bat pen weng hanrei dala la dep ya kan ke wei la dep weng yo rohit hanrei ki jing dawa jongi kidang buat ka academic council ka jak kan dawa be ki jing bha jong kan nihu namangi la yasno khtilang bat kan nihun sa kan nihu non teaching staff association namar ngitip ke jing dawa babot khamtam dam ngi pe potura ngi uthung do campus director ngimtim dege Borakhaji Central University idan jen sapu sautali tam hangno room judan kata campus don baju PVC tengila tep ong ba kumno pintung oi new campus director hapo ka UC regulation to arza khapraru dan gum kata hapo university don baju VC lene PVC lada udon kam bentung hapo tura campus de bentung baju PVC umla ban bodo campus director nomor campus director kam don nongrime haka ordinance jongi imdon hapo ka UC regulation imdon hangno hapo ka re India bodon ki Central University hangno pimni osmo ta campus director usu thau hi takada yaga taru ngi ya banjur ba pide ban weng lada pikwa bo do PVC hapo tura campus kumbangin dawa hasilong campus tu de bodon PVC ka haba ningkong ka jing dawa jongi ba ngimdem pentrekam nambar ngi lalap haka tu ka academic council versus pasipo ki nohikai college ki 8 pau ke jing
babonjat naman ni kampun kre naman lesi mentang idon tang ka syllabus jong ka first semester ber ka second semester ke ek phini ka third semester ke ek skill development nado lai semester hado pra semester ni padon ka syllabus tamun ni hatu ko pon ngilong artin yung kumnong ni asak man hawang ngimtip ke ek don handre hawang ilayu i kalakat berlayak kapor ki nama kino ki principal jong ka college ki lapan dan kam kino ki student i kumba ki student ka NEP ki paj baru lesi ki smogi ong ka biang ginong ni kema jong ki politician du ki ong em ki NEP ka bha handre ni kum kino hikai ni ong ngimtip ka bha ne em da supet i kumba ka khamla bane ka barem handre ngimtip namar ngi padon de ka batch kan mi lesi dep sausnen kan mi ka batch ka bening kong e bala pule da ka NEP hakatu ko por ngim se nujor kan kini bami na ka barem bar kini bami na ka system ba thmai ki e ba khamla hanre ni don jing kermen bala nang i thau bhai kan ya ka syllabus jonga third semester ter hado pra semester lese ngin yo shisha banwara ta ka NEP syllabus ka ba yede katkum ka juk manta katkum ka por manta bagi khna samla jongi kinyo ki kam gi jam hanre ka jing start jong ki du ke deban ki nama ladangnya haka system ngi wara khna ki NEP ngi omba ka don jing duna haka to ko barem ka lada ka ni ru ka kham yer shisho ka ni ong ka kum pentri kam lada kadang hier sisu banyak to barem tamu dang la ka barem hanre ni khmi lanti ba ni kum ka academic council lama khadok khatwa ni hap thawi mangi ka syllabus jong ki bor ni semester jong man ki department ni hap thawi naka BOS jong ka board of studies nanta ka hable ya school board nanta kan juan haka academic council te haka academic council lada ngi ka shonga ka jing start jong ki no hikai banjang ki man ki department kumno ki thawi ki multidisciplinary course kumno ki thawi ki skill development kumno ki le ki internship patter kat kumbadon kat nama ka structure jong ngi la approve hakatu ka sispa meeting ka structure jong ka first semester hado pra semester ngi la approve hanre ka content ka syllabus ngi padon te ya kata ngi hapen kre nang ni hanre ni simet ngathrai ngi don hi ka jing ka jing smo jong ngi lese ni patlong jing pen krek jongi ka pat biang hapo kaste jongi ban pentre ya kane hanrei bagi ki pajba ki lastunat ni ong to nama ngimla ban su merai ngin ong em ngin persabet hanrei ni ong ba ban ya sakmat to ngi diang hanrei ni hapen krek naban ta ki khna jongi mana habagi khna ki kwa lesengi kum ki no hekai ni sngo ba ni don kam ban burom ka jing kwa jongki ni ya sakmat hanrei mental lesengi la de approve mata kasngi nang ne sakmat ngai khmel lanti bagi no hekai ru kini ya sedang biang mensim kelas nama kala de penbet ya kini ka kanum karam hapo jongka jing pentrekam jongka NEP hapo ka college te ngathrai ba nang de sakmat ni lasuk bagi ni pentrekam hanrei ni la du kum bangala om menilai benai ni don kam ban kompensin ni don kam ban pendap ya katu kumnong ni lek ngimtip syong ka rai jongi ngin sim hakalai ko iterik haka sepakat way academic council meeting nahikai college ke lakut ka term jongki bakin dan academic council ki habe jit beng pramaki kan long hobnai November hanrei ngakaji haka jing ya kren jongi batki ki menjur lang ya kata ka jing sngo ya kata ka jing lek jongi ngathai mungkin menjur ke bengi larai mantak sing atrai kala hab nomor kala pau ba visi ulale tam ban pentre kam ya ka nado sitri August klem da don ka jing menjur jong ka academic council are mantak sing ngila ong ba klem da kan ba bo gini ki dak bengi la ban bo ladin ni ong ba tang na mantak kena ni aya ka post facto approval pan pau ba hagatu ko por po implement kam non approval are mentak sni namar nila approve na ka council tamun menta nang ni samat nila banyak samat undon bala suban bu jingkeli ba kene ka jing pentre ka mereka NEP kam de ka bapura namar mentak sni nila rai takana ngi ko ahina do sedang ban pendep ya kene kam bangin sutu ba idon kam banyak samat ngathrai ki seng nahi kai no college lu kin munjur ngang scam makin munjur ya kene ka rai jungi ba ka rai bangila sim ka de ka rai na banta ka jingbha jong ka ki college na banta jing haji nak jungi hoi ka jing ek ka babon itip NEP le ka pati ka system ka thumai ka jing ek babon hanrei larang itri system na thai nila ban poi sa ka thong bangin wara sya ka ka NEP ka badai sya ka bapura ban yo jing mento gi khna jungi tham tam ka jala ma galia abo ki mi na ka ni gi jing pule kin yo ka kam ka jam kin yo ki kamai ka ji bakin ya im ha ki kin ya im so